Hakading ka baklang baha kalabam du ya kawei ka iing haka Shnong Tynnai ka bahap hapoh Southwest Khasi Hills District hinin ka janmiet bat hakani ka Jingjia laong ba amdan manu ba mynsaw. Katkum ka jingiathuh uba Trai Ïing uba di Myntri jong ka Shnong Tynnai ulaong ba kani ka iing ba sha bam du hakading kadai jong ka kong Bada Jyrwa na ka Shnong Tynnai bat donbok ba ka jingsumar U Blei na jrong la shuyo ban pyllait ye iklung barang thia hapoh iing bat laong ba ka jinglut jingsep jong ka jingsha ya kate kalong iing kalong hadu lailak AA. Cara,